Khor Kapatisi TV. Pule MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines but kiwe de kiri kide ki top medical colleges but ru ha kador babiang. Ha kakat pratarik unai tung arajar arpsan kakna kelasha Pynïap ha wei ubrio ubalatip kerteng kum James R Sangma bat kani kejingja kalaja ha Samgong ha William Nagar James R Sangma ude ubasyong basa ha dawa gre William Nagar bat kani ke Samla ke balasha Pynïap kadai ke Samla jong hadu mentaki pulet kidang twet ya uni ubrio bat kilapan banaru ban ai busket ya kinu kiba a jingtip ya ka jaka ka ba udon bat on buri ya ka kerteng kiba a jingtip syapang jong ka jingsha Pynïap kani ke Samla ka long ka ba itrium namar ba lamat dakawat na Khlieh bat hadu bakala yapru ka wat kadang Sahkut sa ha ka Khlieh jongka ki pulet kilapan kit ya ka Pynïap ban le ya ka postmortem. Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hundri po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hundri san pra hinyo lai pra